Ki khana samari kiba mih da ki tnat sorkar bapher, da ki tnat treikam bapher pher. U Dr. K J Syngkon, MP jong ka Shillong Parliamentary Constituency, mynhynnin ka sngi u la wan hiar ha ka shnong Kynshi kaba hap hapoh ka Pariong Mawthadraishan Constituency jong kane ka MDC. Bad ha kane ka jingwan hiar u Dr. K u la don lang ruh u Bah Powell, u candidate jong ka VPP, u ban shim bynta ha kane ka MDC election kaban sa long na kane ka constituency. U Dr. K u la ong ha kane ka jingïalang paidbah katba u dang don ha Delhi ha u bnai December, ki la ai ïa ka report na ka sna treikam sorkar kaba ki khot kata ka Multi Poverty Index, kaba batai ïa ka pule puthi, ka koit ka khiah bad ka standard of living. U la ong ba ka jylla jong ngi ka don shatrai na pdeng kiwei pat ki jylla, kata hadien ba ka jylla jong ngi ka la ïaid kumba 50 tylli ki snem. U la ong ruh ba ka jylla jong ngi ka don sha ka bynta kaba shatrai ha kaba ïadei bad ka ram ba ka jylla jong ngi ka la shim, kata ka dei ka debt GDP ratio. Ki khana samari kiba mih da ki tnat sorkar bapher, da ki tnat treikam bapher pher jong ka sorkar India. Ha u bnai December katba nga dang don ha Delhi, ki ai ka report, kata kaba ki ong ka Multi Poverty Index, kaba batai ïa ka jing, ha kaba ïadei bad ka pule puthi, ka koit ka khiah, ïa kata ka standard of living, ïa kata ka rukom im kaba ngi dei ban im ha kine ki por. Ngi don sha ka bynta kaba shatrai duh na pdeng ki jylla kiba don ha ka ri India. Ngi bat ïa ka kyrdan kaba lai na shatrai, ko ki paidbah ba ïeit. Kata hadien 53 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti. Sa kawei kaba nga shu kren tang kita ar tylli, kata ka debt to GDP ratio, DEBT, debt to GDP ratio. Ka mut ïa kata ka ram kaba ka jylla ka shim, ngi don shatrai, ngi bat ïa kata ka kyrdan, lah ban ong kaba heh duh. Kawei na kiba heh duh, 37 na ka shispah ka dei ka ram. Ka mut la ngi ïoh katno katno, ngi hap ban siew 37 namar ba dei ka ram. Kata ka dei ka jinglong jingman, ka dur ka dar jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka ri kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh. Kaei shuh kaba ngi ngim don ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi? Kaei shuh kaba U Blei um theh sei ha kane ka ri ka jong ngi, kaba um pynbiang ïa nga ïa phi? Ngi don ki mar hapoh khyndew kiba rem dor, kiba ha kine ki sngi haba nga ïaid ba nga ïohi ïa kito ki trok kiba la overload, kiba ïaid be-aiñ, ki bym salia ïa ka aiñ. Haba nga ïohi ïa kito ki trok, ym dei ba ki rah hapoh jong kane ka jylla jong ngi, ki rah bad ki kit shabar jong ka jylla. Nga ong ïa uwei paralok jong nga, nga ba nga ïohi ïa kaba kum katei, ïa kitei ki mar ba kordor na kane ka ri ka jong ngi, ki mar hapoh khyndew, kiba kine ki trok kiba bun kiba kit, nga ïohi ba ki kit ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi jong nga. Nga ïohi ba kine ki trok ki kit noh ïa ka lawei ka la shisngi, ïa ka spah kaba dei ka hok ka jong ki khun ki kti jong phi jong nga. Kita ki long kiba nga ïohi ha kine ki khyndiat sngi. Bad nga ïohi ha kine ki por lei lei, i kum ban kit noh kat kaba lah, ban khlong lut kat ïa kaba don, ïa kane ka spah kaba U Blei u la buh tyngkai na ka bynta jong nga mynta, jong ngi mynta, bad khamtam ïa ka lashai ka lashisngi. Kat kaba ngi phai, ko ki paidbah.